Dohpnat Fishery West Jaintia Hills District hakasngi ningkong kalahir syakasnang khat kasla ban pensyai syakinong syongsnang hakabayade bat ka fish sanctuary ne ka jaka bo ban ri dokha. Hakate kasngi ladon lang ubi Syllad Fishery Supervisor, UR Litan Program Manager, bat UM Noah Multi Service Provider kinong yalam snang bat kinong syongsnang. Uwa he snang khat kasla uma nang bormi lamare haka jingkran ula yathu banaka liang kasnang kaladep ban ai dakador khat sya superintendent jangkatanat fisheries ban penne pensa yakawa Myntang nado khat ripiang hado thwei jeri kumshi benta ban iada yaki dohum dohwa. Ulaken tu yakinong syongsnang bandan kamensiam yatrelang bat ka sorkar knang banla ban iada yakawa Myntang bat bakan long kum ka fish sanctuaries. Uma ar litan program manager ulapen pau ka jinkmen bakasnong khat kasla kadai ka thwei ka balaya chakmat ya ka fish sanctuary ban penne pensa yaki dohum dohwa. Bad ulaong bakan sapoi kapor hakawai kasngi kan kring yaki pat ba ban wan petkai ya kan ni ka jaka. Bad kan long ru kom ka tourist spot ka ban plilad ya ka kamai kaji jang kinong syongsnang. Uma bi Syllad Fishery Supervisor ulaong sngotanat ban yatre lang bat ki wahe snang jang ka khat kasla ki ba yo I janga ya ka jingdan kam ban penne pensa yaki dohum dohwa. Kidok kha ki badan hakani kawa kidai kidok kha trai snang ki bam dan kam ban ra pateng na ki wei ki jaka bat ka badan kam menta ka long ban penne pensa yaki ulaken turu yakinong yalam snang ban bu da ki signboard jing maham namar bun sin hi ka mensiam lalat kadai ka jingdo nang ya ka pateng ban wan ulaken tu yakinong syongsnang ban yatre lang knang ban miat ban bha ka fish sanctuary.